Kinong hikai SSE mentakas ngi kilai kendu yaulat kejela Satya Pal Malik ban pha tuklar halor kejing ngam menti ke sarkar ha kabayadai bar kejing dawa ka jongki ban siu pendep no ya ketulap badang sa san benai. Presiden ke Meghalaya SSE School Association MSSASA uba Aristotle Rambai Habakren barkila pathai kubor ulaong ba kejing kendu yaulat kalong ka basaiso namar ula phaktian shau menteri rang ba kejela ban sha skor ya kejing e ka jong kinong hikai. Ula ong ruba ulat kejelau la kular ba unsara ya kini kamat jing dawaban pinsngau ha kita long skor jong sarkar pedeng berban a ya ka first installment jong katulop kinong hikai SSE. Mentakas ngi nakaliang jong ngi ka Meghalaya SSE School Association hadin ka jing sngap man jong ka sarkar jela halor ki atli kimat jing dawa jong ngi ka banongkong ban pelaj ya katulop badang sa jing san benai kata jong benai February and March jong ka financial year your last financial year 2021-22 nang yung current financial year 2022-23 jong benai April, May and June kabaar kaba nakaliang jungi dawa ban pinkiu nani enhance ya ketulop jungi kinong hikai SSE kumbala omentan hadin baka ngimyo kano ka respon nakaliang jong ka state government mentakas ngi ngila yolat ban yikindu yi honorable governor ban pensngeu hai ya kiniki artli kimat jing dawa jongi ban ngila kerpar ro i banakaliang jong i ba in tuklar lem hakpai dei bat kane kapenta nang bangi nakaliang jong kinong kasi in yo ela ka jong hok ya ka jing yekren jong i bat i honorable governor hang tu hi hakmat jong i ila phone you honorable chief minister Conrad K Sangma bat ila kli na iba kai mo nakaliang jong ka state government pilale hakbai dei bat kane ka issue jong kini kinong hikai SSE kibala don menta hang ne capital city ban protest menta la south ni limit te nakaliang jong i honorable governor ila tha yo honorable chief minister Sir Conrad K Sangma ba Maria Poi Shillong udai ban address no ya kane ka issue but ban settle once for all tata kalong ka ka ba nakaliang jong i honorable governor ila pensngeu hangi ya ka ba i ila kren ba i honorable chief minister ba ila pentip ro yang ina kaliang jong i governor ba i honorable governor ba i honorable chief minister kumpa kalong menta imdon hapo Shillong idon sha po tura bat ila ong ba nunu la shai in sa one pai kuma mentan ban ila ong i honorable chief minister ba Maria po Shillong idai ban address ya kene issue bat ban settle pon for on nakaliang jong honorable governor ula yeto yo rengi ba la shai un sale shedelhi dia kabai dei bat kane ka benta mo ka bana kaliang jong ka state government ka ong ba kasa kane ka ad hoc bat first installment tingila kerpa dio honorable governor bana kaliang jong uru un sngobhaban penyekren lem shadelhi hapo ka ministry of finance berkumjur hapo ministry of education government of India bahkan perlaj kloy ya kane ka song pisak pada ad hoc bat first installment na ka benta jong ka state Meghalaya ya hadin ka jingi kendu jongi bat ulat mo nishim ba ka jingi kendu jongi bat ulat kalong positif Henry wat la kataru ngindang syong bayang teng ngindang continue ya kadharna ngin aptat adu banakaliang jong UCM unsim inisiatif aga bayade bat kaneka jingdawa jong